nga kum o candidate na ka Voice of the People Party nang ni na soyong ni na Nongspong Soyong constituency nga shim ya ini ipor iblangkot ma ban shna ya ini i video na kumno ni ka party pra nang ni na Soyong constituency ni lek shari upat ba ni lek ban penithu yang kum candidate bat hakaju ka poro ban pensya ya kan nongrim jang ka party bat kumno lengba kan ni ka jeng lek rung jengi shakishnong ki bapher ki baha po jong kan ni ka Nongspong Soyong constituency te ha kan ni ka por nasikwa ban peni shapi ki nongshong shnong khamtam hapo jong kan ni ka Nongspong Soyong constituency ba kumno ki brio ki ai ya ka jingkershan ya kani ka party pra hot don ru ki snong ki batang lai pho sa pho ying ki brio ru ki le mi gumto lai pho sa pho khri don ki snong ki ba kham he tu la kham mi bon ni le snong kan tot gumto te nginam i to pat ba ubawan daka dakitaki spa le ne daki hajar Henry ngilek namar ngilek hisnong ki barit komta ni yoro ya kejingkershan nang bakitu hisnong ki ba kendi i ya kata jingbon brio Henry ngi i pat ba ki pat ba dekat mensim ke donhut ki pai kmat show pra bat ki kwa ro ban kershan ya kani kan nongrim jong opra namar hakni ka kendi ke bamanta ki pat ba jong ka jaj jong ka brio nyo trap hima khasi ba jantia ki ra kwa ba daka surjong pai ba kila kwa ban wara ya ke jingkala kani ka jingkala le si kala ban long lengba kani ka party pra ka jingalam jong ba arden milar basai mai te hakni ka forma na sushna ini video lengkot ban pen i kumno ki parba ki pai ba ki ai ke jingkershan habang ilek chi snong ki jangki ki penskam le ne ki parta ya daw irgiu ya ka sembol ke jong pra ya sembol jong pra to lemba ini video pingi i matan sibun ki video ki bang ilek ma tambah hai ini video dalam kat ni ngasukwa ban pin i pi tam kat tu kat ni ma day 1 day 2 day 3 to ngin ya pek ya kini ki ya gini video dalam kat ma ba wat hani ha Soyong constituency ki jangiro ki be ki ay ka jingkershan ya pra wala day ha ka paul ni ha ka bari tamin ya pek ini i video lengkap ya kejeng pertap pra kejeng ki nong sing senang kumlai shibon kasur upra Sharga babek paskor ngikwa menta Instana Soyong jami Ketua lengkari ngikwa taki baken saiken ki MDC Surki kena Shaka Tang Soyong Jami Prangin Yoi Priu bayar jing perkan Banran Katain Soyong
Ladeyangi dan jingyale panca penbit sugi kena rius pa upra Jaga thanh soyong trong Bor upra ngin yoi